Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Hakasin ka Pynkoit gajinya Chaprang Nongsumar Khyllai Nongkendong ka Bethany Hospital Outreach Nongpoh kelamat Jingthut da ka bale peritoneal dialysis ne Jingthumar Khyllai da ka Pynkoit snam ling ba ka po hai Khyllung badang sukha apo Jingthumar Dr. D Rani consultant pediatrician ka hospital Khyllai Jingthumar Bakerpang ibe Khyllung ibe shitom bapen bakadon Jingla ban Jingthumar Bakerpang wat Khyllai Nongkendong hau kurwo balapha Naga Bethany Hospital layathu bakalai potrik ujimang arjar arpulai lakha yewe Khyllung Civil Hospital Nongpoh daga bashiarap naga assisted breech delivery ini Khyllung imshim layam wat abala depkha kabapen badan ke Jingthut kekenhun ki Nongsumar kalapha no bandit wat Jingthumar na Bethany Hospital Outreach ban sumar bania indalapoi Bethany Hospital Outreach lashim mekilat badale resuscitation banwanra jingya bet akamet Khyllung ki jingkhmi baningkong ki penpau be Khyllung ilayo jingpang HIE stage 2 lane ka hypoxic ischemic encephalopathy kabumut jingshitom kabalakta jabing namar jingduna kal air oxygen jing bomla ring mensem ha bat jingshitom mau Khyllai balatip kum ka acute kidney injury banle yo Khyllai la jingmut banle peritoneal dialysis hadin balai kren mat ki bahiyeng ka peritoneal dialysis kadai kurukom bakham kerpang khamtam ai Khyllung barangkha da ka baweng no jaklia bat ko batam magamet banwanra Pynkoit snam lasdang peritoneal dialysis bat hadin lale ki kidney function test ki bapen badan Jingthut Khyllung ilayo sa jingpang peritonitis bat kaladon sa jingmong hapo kakpo bat kani ka kunhun ki Nongsumar kalala ban sumar kaniru da Jingthut ban plelat ban peteng peritoneal dialysis hadu bagjing trekam Khyllai Khyllung galanang pha lingba Jingthumar ka babnia ini Khyllung ilapen jing Nongpoh bala pelat noi ka arpu artrik jalew arjar arpulai lapha banwan pen biang hadin hinyauski bala shem bai Khyllung ilakot pha kani Jingthut kalong ka bansa kan mau namar wat apreng jingduna kitiar sumar bakiwe jing ban sumar Khyllai Nongkendong layo Jingthut na kaliang ka Bethany Hospital Khyllai jingero Dr. D Rani bakkenhun borok kawai na ka benta jing IT jongki ka balalam sya kani Jingthut